lengba jong kani ka por lengba ka niki lap kai kubor ngasngoban ha ya ki katu kani ki jingkerpat ki ba penkam na ka benta ki paiba nang snong jong ka ribhoi bat jong kani ka dong ka than ki jongi khamtam ki ba ha ba po jong ka nong po constituency kumbala ban suthu kani ka jing nang pur state jong u khnyang jing pang covid-19 khamtam hang ne po them ri bohoi ke jongi hadu kane ke por ka ba niyo ban ye keren bat phi tang hari bohoi kila don siphomut ki ba yo ya ka positive case ki ba khambun na ki de ha ke area po khanapara apo kharlai mer ki ba layo ya kane ke positive case but habangi pek ya kani kijing lanang kiu jong kini kikis kalong ke ka ba kumki ba nong sonong ni ban fikir yimde ban insting ya kani ka jingwan jong kani ka klam covid-19 namar kata ngasngo ban kentu ban kerpan ya ki paranong sonong khamtam ki badon ha kini ki benta ki biajan ha bat ka bordar Assam ki biajan bha bat ka Guwahati bat khamtam kini kisnong ki ba hap apo uput usam ki biajan bha bat ka bernihat kum ka arpomer ka umling ti ki than so khwai nang ta ki shakhoi kuna kini ki umdap ter ngin lek sedu sapo kulia marman sedu serong beta sapam kro bat sum jari rukunju ki kisnong ki biajan bha bat ka Assam namar kata ke jingkerpat yaki kalong bangin kiar na ka bangin lek sya kitu ki borda laga de ka balik tit jing tit ka balik yo lik hat bat kumta ter namar ngidang i kidang don ki paranam song snong ki jungi ki bom da sunyo ki ba ken sting ki bom da ken snap ye ki jing penbana jong sarkar lani ki jing maham na kaliang jong district administration lani na kaliang jong ki bor snong ru kunju te ki jing kedu ya ki ba nam song snong bagian sobaha ban kiar ban lek sya kitu ki bordar agale kayo kahat berkumju rugi snong kumang laong menne apo kumna arpomer sya narang kong ripara skoi kuna umling bagian kiar ban lek sya bernihat dan sejorobat bakum ta ter namar pa ngi gene jing lanang kiu jong gini kes jadi nang tagadau hukum kinong snong ni hab ban bud renti bat bangi hab ban nge ya gijing batai nagaliang jong health department ngis ngungu sibun ya ke district administration ya ki doktor ki polis ki wei ki nong tre department repair ki bala simkhia ban ya khun ya ke nega klam yung covid-19 bat ki bakongsan ki ba layarap ya ke sorka ki dor bar snong ki jung lengba ki community quarantine center ki bala ai ke jing kershan bat ha ke ju ko por kirang ba snong ki volunteer ki snong ki seng kentei ki seng samla ki seng bahalang ki badon ke benta ke bakrau ban pek perman kemno bangin la ban khang ya gane ki jingpur jong ne nyang jingpang covid-19 te namar kata kumu nong mikmat ngasngo ban apil ban kerpat ya ki nong snong ki jongi kat bala ngin kiar na ka ba mi sya ki ni jakayo la ne ki than bordar ki badon bat ka jan bat ka Assam namar ba kalong gajing ma kat kum gajing i gajungi gajing nang kiu state jong gini ki kes namar kata kum kinong song snong ira apil hi bakin smog ha ban song le jong snong ani bikin lek lagi jong ki jakarep ki lengkha ki resai ka rep ka riang menta ban bengin kham kiar ban lek kini ki jaka ki ba kham longsor bat kham tam kari bhoi jong ka nongpo bat kini ki snong kum umling ar pomer ki snong ki bran harut surok Gunung National Highway boyat nang ni kidon sibun ki kali ki ba lek sagi way de ki jella kum sya po Tripura kum sya Mizoram nang ta sya barat Bali jong ka jella Assam ki ha ban nyai long banang ni ke namar kata in ha ban husiar kum ginong song snong ha ka bangin kenmau biang ban deng ki mas in kenmau biang ban thet lagi jong kikti lane ban ta ya ka sanitizer ban ngin kan mau biang ban penia jengai iwe kata physical distancing ke bagi om ha ka bangin kiar na ka bai kubli kiti bat ke jinge penjan para brio marhadu mentah 4 don ka dawai bangila ban penkoj yau ne yang jingpang
de ga ditang jeng le khut jung simet ka bangila ban kiar nau ne khnyang jeng bang bat lengba jung ka ne ka por na sngo ban apil ban karbat ta ba snurit sajisen ye ki paran ong chung chnong ge jung bangin kiar ban le cha kini ki jaka ki ba marjan bordar bat ka asam khamtam ki snong ge boy bordar bat ka asam bat bangin kiar ban mi ye ki wi di ki kam ki ba bom da don kam than ring ni le kat bala ban song la jeng snong bat ki yen le